Hakani ka sengi kwa ban ong yapi. Fau Jisu u ej palat yapi. U Jisu isen ai palat yapi. Paru Jisu i ya ka jing yam, i ka jing ot ka jong pi. U yo i ya ka donut ka ba mong ka ba pat ka jong pi. U yo i ya ka ta ka jing ele ka ba pi ele ka jing em ka jong pi. U yo i ya ka ta ka jing thang, ya ka ta ka jing sngosi, ya ka ta ka jing shep tieng ka ba pi don. Ba mdan wei ubala ban pentengen ya pi. Mdan de wei pat ubala ban ya rap ya pi. Kwa banong ya pi ka ni ka wei. Pau Jisu wi het palat ya pi. Paka Bible ke thu yangi. Baladon ki briu. San hajar kita ki briu ki balawan ban snap ya ka jing kren ka jong Jisu. Kila tangan kila sliang shisha ka man siem ki dawan ban snap ban yo i ban shashkor ya ka ka bal try udan ban kren. Badia ka ka ba udan ban hikai. Ka Bible ki thu yangi la dangi puli no Matthews kalanong ka ba khat sao ka khat lai ki thu yangi. Habau Jisu la yo sngoru ula leit no nang ta haga lieng. Shaka jaka kenja wei briu. Ti haba ki pat ba ki la yo sngo. Ki la but ya u daki kichat naki shnong. Habau Jisu ru ula mi no ula i pat ba babun. Bat ula sngosen ayaki. Bat ula pen kia iki bapang jongki. Kaktiin ka jong blay ka ang habau Jisu yo i ba kita ki briu ki but ya u. Usngosen ayaki. Balada pi buat eu try. Balada pi nget bagadon ke jimpen kia au Jisu. Balada pi nget bagadon ke jimpen im au Jisu. La pi nget bagadon ke kamba au Jisu. U Jisu unle gomta ke nya ke jim ke jong pi. La pi la e no e ke snong ke jong pi e no ya kita ka jing batai jong ki briul ne pi e no ya ke jing batai jong kita ka mensim ke jong pi henre pi snap ya ka ka ba utrai u hikai ba ya ka ka ba ulong bala da pitip ya u dei wei bala pi nget chisha pin yo i kan ya ka kamba ga jong trai kan mau ba u Jisu e ya pi ba u Jisu snosen palat ya pi no ka ba khot jong ni ka berthai no ta ki ba pen kuslai ya pi no ta ki let show Jisu bala ba pi let show Jisu u Jisu snosen pi pang ha ka men siem pi pang ha ka donut ke jong pi pang ha ka ta ka jingmut ke jong pi thakli pi thamen sim pi tha ka met pi pang ru ha ka ta ka baken jadok ke jong pi la pi no ka ta ki ba pi let show Jisu kan ma ba u Jisu u sngosen pi bat unda pen kia ya pi kan ba ki barok ki ba jaru kam dei khalam ka jing tip ke jong utrai u tip ka no pi pang utrai u sngo thu ya ka jingmut ke jong pi baru try day tang mau ba sungu thu shisha namar day mau bala thau ya pi but pi long ken ki khon ki jong o pi kong pi de ka khon ke jong blai baru tip ka notli ki nyu kli ki don ka kli ke jong pi na tip la pha nyu yu nyu mat ru pi nam tip ka notli ki nyu mat ki don reu try ulong so detail u tip wat ki yu kli ki jong pi ka ta notli ki don ta ding ta bo try u tip ya ka man sim ke jong pi u tip u yo i ke jing ka ba pi ai lang ba pi i bo nu lok jong pi u klim ya pi u ya shong bat pi en rei ha ka ju ka por u klim bu ya ken thai u le auria u sngo sarong u sngo sadhai ke jim ke jong bat i kum ba perwa ke ru pi kren pi yam pi la ya slok en rei i kum ba u le persha be ya pi i be ba udan ya tagalaga jong kelenti but ya bet ki parlok upenlut ya ka pisa upenlut ya ka pilan but upenlut ya ka por ka jong bat ki briu bat pi ka pang ka mensim ke jong pi pi ka ni haba pi sngo ya ka ta ka ba ukren ya ka ba berten ya pi ni ba ukren sarong ni pi ka pang ka mensim ke jong pi ya ka umdum pi sngo kumbala terkhong ka mensim ke jong pi la terkhong ka dur pi la thangyong ru ne kwa banong ya pi u Jisu te u sngosen pi ban kwa banong ye pi kong bo tra i kwa ban thau thma shwa ye ga jim ge jong pi bo kwa ba pi pin wan sha u kwa ba pi pin let sha u ba ba pi let sha u pin yo nan kong ye ga jing pen khia shwa ye la di hi u tra man khia ai ga man sim ge jong pi un pandap ye pi am kong da ga jing suk un pandap pi da ga jing kemen ka ba palat ye ga jing shampang baro mar dehing da ba khtin ge jong blai kong la da ga jing ki wan ge jing le ki wan to kemen no au tra la ga sngi ting ong pat to ya kemen namar bo blay udan lada umdan chote ka dei bangin sung khuslai lada blay umdan lada Jisu hi umdan lada dei bayap lada klami pat na jing tap em ka dei ngi ban khuslai ba ki jing khuslai ki wan
kadai ingi la se ban kende men sim ha bagi jing ki wan ne ban pen thakli ingi ban pen jenjar ingi ladang itip ladau jisu udai bayap ladang itip udai ba im ingat ya kan ni bangini ia ka kamba kan bu blai bangingi syakri udai blai wa im ublai bangingi mani udai blai ubadap daga jing it badaga jing isnai jisu isnai bai fi kang bat kumba kini ki breu kel e ka sinong biklawan bot you try ula snow snai you tau pat ba babon bat ula pen khia e ga jing pang jong ki baro bat ka khtin ga jong try ke thu yangi hang ni ba onda abaki kila ya shong hang ta bat kila snap ik khtin ga jong try kila ya thangan de bat kila ya thangan de hoi kila wan daga jingat au try bat na kata kila ya thangan bat abaki kila ya thangan ka khtin ga jong blai ke thu Bau Jisu la besar, ya kata ke kepok ke jongki, ya kata ke dok ke jongki. U Jisu ulale ya ke kamba. Bau Jisu tang artli tangi dok khasan tli ki kepu. Udah penroy hado kata-kata, bau udah sam, bula pai ki senran man sam. Bagi senran ki dia sam ya kata ke jingbam, bat baro kilai kedang pedok. Kilai kedang, bat kilai ya kemen baro ru. Uta bawan hau Jisu dalele ru onum lej syak tengan. Lene onum lej daga basngosi. Onum dan haka jinge, onum dan haka jingjenjar ma utrai unyarap. Dan kita bagtin ke jong blai ke ong ba utrai utip igi sngi jongki bajanai. Baga jingyok geti jongki kan long bam jukut. Lada ka deha ka por ke jingjenjar kinum sumar khuslai. Lene kinum syepting. Lene kinum dan. Ia kata ka jing khuslai ka jim ke jongki. Bada ka por jong kanem sniru kin kedang ong gtin ke jong blai. Ki breu ki jong trai kinum le ran. Ada kadang por juga jinjar, ada kadang por juga jing kena miok le ran yang ketin ke jong blai. Utrai no pelek ran dari pi kong. Utrai no pelek ran dari pi ba. Pada kita lah ke jing kawan kat no. Haka jing ke jong pi lawan ke jing tengan kawan ke jing kerdo ke jing ke jong pi. Utrai un pendap ya kata ke jing dan kam ke jong pi. Ke jing kerdo bagan jaman sim un pendap pi dah ke jing kemen. Un pendap ya pi kan. Dah ke jing isnai dah ke jing ke jong oh. Bangai tran kerku ya pi un ai bor ya pi. Bangai utrai wong ya pi ke ni ke sngi wat ki ku slai na ke dok not. Lem ni wat ship tiang. Ke jing suk ke jong ang ai ya pi. Ke jing suk ke jong ang no pi. Om kum ba ka perthai ke ai. Renga ai manga ya pi pedang. Ya kata ke jing suk ke jong trai ke ni ke sngi. Compare ulok ke jong pi le di na ulek kan thai na ule ke yang re ba pedang ini ke jing suk ke jong trai ka men sim jong pi na do ke ni ke sngi kan suk. Na do ni ke sngi kan tengen ka men sim ke jong pi. Lada dan pada jing ke jing le juga jing ke jong pi num sung kuslai maru blai udan pada bau udan ru ita ka jing isnai bau un le ke jing jong pi un le ke kamba u blai pi sekri du blai juga kamba tak dau ai ngu lupa ke bau trai un le ai ngu lupa trai ker khu ya pi ban ngai un lo bodum ka ke jing ke jong pi un le no ba fi ni ken ya ke jing shit jong ka sngi utrai u de u jing shai ba fi ni mat ya ke jing shai ken ha ke jing ke jong pi blai shibon fil asngap ya ne ka khubor Utrai kerku ya pi, utrai un besar ya pi, un pendap ya pi, un penjajai ke eryong ke jim ke jong pi, utrai un yarap ya pi ke baro. Tadeng ta syakri utrai, buat ya Jesus Christ, kat bau ong le ya kata, kat bau hikai nget ya kata. Bangkwa bandong ya pi ke ketin ke jong blai ke ong, bagi tahi te ki bersyakri utrai, ki buat ya Jesus Christ, kin syam ken ya ke jing isnai ke jong o. Bau malaki ke nong ke balai ke dekat ke bakat riu ter kat nyau ke ong ba kumba ukpa wisn ai eu tau khon ba syakri u trai ru nisn ai ke nyau tau breu ba syakri u balkan don ke jing punya per be apdeng kita ki ba syakri ba kita ki bam syakri apdeng kita ki ba hak ba kita ki baman kan don ke jing punya per ngangai ba pi bi syakri u trai ha ba pi bot u trai pin yo ya ke jing isn ai ke jong trai ngangai pin karoi pin man ba kan ke jing e ke la ban don sipor Yai ni au trai wan nom pai sika mon sika diang siki wei pat ki blai ne ban pai siki wei pat ki jing sngo bha jong ne prathai rei pai pet bi tang show trai khmi ya ka khmat ka jong pi cha o namar ka jing rap kawan tang no trai khmi ya ki khmat skilom nang no ka jing rap kawan bi tang no trai kamwan na ki breu kamwan nang no ro kan wan tang no trai utrai bo pi shakri u dei bo dap da ka jing e bo dap da ka jing isnai bo isnai palat ya fi bangai unya ki umat jong pi un pentengan ni ka dok not ka bas ngosi ke jong pi un pendap i fi da ka jing kemen bagi jing syap tiang baro ken lat no un ai pi ka jing shlor blai ke jong ka jing shlor ka bakan jaman sim ba nang ni sya khamat da ka jing e ka bakan no ka wan ro penom sno syap tiang shu rai pin long ki breu ki ba kemen hala ka sngi da ka bor ke jong try bat da ka jing kemen ke jong oken hallelujah
haga kertengu Jisu ka aingo ini ki ibaro nginya dua ni kapor ka mentah try ni kapor nga aingo ime ko pa ini kapor ka ba kodor banga yo banya krem ni ki khon ki jame ki don hapeng chuki ki badan hapeng ki jingku slai ki jing e ki jing su si ko try ki jim ke jongki bakawan lap ha ke jim ke jongki ko try ki ni ki jing e ki wan ko try ban te ban khom ki ko try ki bon hapeng chuki ki ni ka ski ko try oi ki du thia du dam ki du ko ngat dia ta ka jing suk ke jing kman rengai ngai ba ke jing kman ke jame ko try ba ke jing suk ke jame ko try ko ma ka perthai ka ai rei ma ai ma me ki ko try ba ka ka jing suk ka ba palat ki jing shampang baro kan ri jai jai ka donut ka men sim ni ki khon ki jame lagi eriong ki jur lagi jingele ki jur rei trangi tip ba me penjai jai ko try ba nganget men besai ni ki khon ki jame try hadu ba kinda kedang pedok haga ba genja men sim haga ba genja do ba try ngada nget ko konrat ban ai ki ro kata ka ba tam ablai kan tambe sakhat artu kri ablai haba memelele ki kamba try nganget ba pentam ro ablai palat ban ya ke ba ki pan ne ke ba ki kerpat nganget ba ni palat ban ke ba ki la ban mudur mele ya kata ko try nda jim ni ki khon ki jame ngadwain ker ko ki wei ko try ba me ko try men long me ublai jong ki kin tengeno ne ka singi kin kemeno do ka singi hagar tengel jong Jesus ai ngo ika kamba ka ba jag ni ka singi ai ngo ika jing plai ai ngo ko try ya ke ba mele nam tani ki khon ki jame hagar tengel Jesus nam penem ki dwaing ai ngo amen but amen try we palat ya fi ba le ki kamba ka jing ka jong fi unam e no fi unam lendet no fi jagat ba jalong kat balong kublai shibon utrain ker ko fi amen